Kublai pikinang page baro bat kumju yaki subscriber. Tementa kindiat nginya pai shako kubar ke balami na po ka rikasi jongi. Bat ko kubar ke balami na po ka nong ba nong po. Laong ba ka no ka rikasi jongi ka snow klau ba ka sok men shikat de e. Habali ya snow yaki kubar ba way na pedangki rang yele kai ba kensai. Jang ka rikasi jongi ubade urang yele kai MMA. Kabadai ka mixed martial art ba kerteng jong ne u rang yele kai udai u Anthony Sim. Laong ba u neu Anthony Sim ula job yo way u rang yele kai u bana kanong ba Mumbai u ba kerteng u karan lama hakate ka jingye show jangka MFN kabadai ka Matrix Fight Night ka bla pelong hapo ka Palazzo Hotel ka bahap hapo kanong ba Dubai. Laong ba ka jing job jong neu rang yele kai kasi u Anthony Sim hakate ka jingye show hapo Dubai ka dai hadin ba kine ki arngot ki nong ye show ki lapoy hadu ka round ka balai. Pat haka round ke balai une u rang yele kai kasi ula singet jam buat ula pinjam knap yo te urang yele kai na Mumbai ba wat hadu baki official lu kila rai ban ai job no yo ne u Anthony Sim namar ba u te urang yele kai na po ke Mumbai u karan lama simla dan bor shu ane simla la shu banya shu yo ne urang yele kai na kasi bat menen ka singi palai ba kabade ka khanyo tarik u banai Disember u te urang yele kai kasi lembat u ku chong u bakar tang u kores marwen kilawan phai na pat chapo ka tai ka nong ba nong po bat ki berion ka tai ka nong ba nong po kila pediang buram lane kila welcome yakine ki arngot ki balawan banya show ka tai ka nong ba Dubai bat ki ba pen yo na me ka jela ka ri kasi ke jongi di kelas lang da po di boy college tengi di nong po Anthony usaha ne po downgrade nong po downgrade the one fight na Dubai jong ka MFN fight ka pelong po Dubai ulai let aka sin ka balai ka lai round bayo ka jing job wara ka nam ka jing job hapo ka negeri jongi te bro ko wi ka PC but ka state ka mi kalaya te ka no ngidap ka jing dokumen entang idon ha ka ni ka ying jong Anthony but skanya ne ba peni ka jing celebrate jongi na po ka ying jong te ka jing job jong ba kumno wan phai yang te ba kumno ipreng buram ka ni ka ying jong ba baro ki member jong ka gym ba ngi kum ki player bela kai lang ba member ka gym te don baro ki wan lang bat ni president jongi te ki finance baro ki wan lang hapo kane ka ying jong Anthony man celebrate lang ba ki bahing basam baro ki para marjan na pa kano kita bejing dokumen te takine ketin berit te akan tulang yang baro ki ba omdate ang kane ka fight kane ka MMA te baro ki sport kita nak jong ka buram ka disiplin te ka besubul bat kendiat ko ban ong ba kishin rang khasi jongi ru ki de ban bot ya din chat chu ne rang yele kai Anthony Sim bat ngim dei ban ailat la de ban sha jam hagid khar ni ban yang ban yokon persha bat pen i bangi ru ngidan ka bor ban yele persha yaki te takane khubon taka janmit ngi sai chambiang pat bat phi baro ha ka wai ka video ka ban sawan